Khublei fi baro sajisian daga kerteng ga bathyang tam ga jong U Trai Jisu. Ublein KHYRKHU fi ni ga por ngadan sajisian ani ga kentia ban kran naga ktien jong U Trai pangisi ga bakhado. Ublein KHYRKHU fi ni ga por paralak ngaju ang fi ang baleng kran si bakhado. Namar bangi e mangisi ga bakhado ka Bible ka kran ba gisi ga bakhado ngidon kamban yo jing shai na ga ktien jong U Trai ya gisi ga bakhado khnang bangi klum ngenam klumar jingmot da lele ru e namar ga ktien jong ka don ga jubab ka don ga jing shai ban aingi yakini gisngi ki bakhado ublei un KHYRKHU fi ni ga por ngai kertai ni ga jing kran jonga ni ga kenti ga bamanta kumunong tu U Trai onwan kumunong tu U Trai onwan Tingan sedang ya kene ka kabanga keran ni ka por ada kabangan pulis kat tu kat ni teligi dekat Bible kiban yarap ingi bengin sang thu ya kene ka ktien ba U Trai unwan kum unong tu lane kum unong tu U Trai unwan namar ka ktien si kam dadan jik sutana mo bon ong U Trai kum unong tu unwan re pengin de pe ka ktien jong U Trai bat katakan saya yarap ingi bengin sang thu ba ka jingwan rong no ka jong U Trai lagi jong gibreo ka Bible kong kum unong tu U Trai unwan tangan puli kat tu kat ni dekat Bible sausan jaka dekat Bible ni ke por ka baningkong naka iwei te zoloni kala nang besan ka dekat ka baningkong ka baar ba ka basau Henry Shapang kita ke por bat ka ayom ko para bangai pimdan kam ban tho IAPHI namar fi tip biang ba ka sing U Trai ka nan kumju kumunong tu men miat ka basau Henry ma fi ko para bangai pimlo ka jingdom ba ka sing kan lap ya fi kumunong tu Nang tahatungan puli kaba aru Petros kalau nang BLEI ka dekat kendai sipau ka tien jong BLEI ka angkum ne U Trai le atut syafang la ka jingkular kumbadan ki be nyau ka jingle atut Henry uyai sha slambat pi ubam daman ya no ban jot no Henry ba baro akin poi sha ka jingkla ga bamot Henry ka ta ka sngi U Trai kan wan kumunong tu sa sisen Henry ka ta ka sngi U Trai kan wan kumunong tu Tengin pulis sakaway. How markas kanang bakhalai kat khat life sun life on real. Kaktien jong BLEI kong bne. Namar kata tu sharai na ba pimtip lano uta U Trai ke yeng uwan. Hagabala janmir ni siteng senya ni hagabari usiar ni men step. Yo bahaba uwan kendet un shem ya fi fidang tia. Tadi baktien jong BLEI kong. Nang tahu Matias kalau ngaba ar pusau, kad khat sau pu ar hadu sau pusau, kak tien jong BLEI kong kumne. Kini kide ki tien jong U Trai jengi hiu Jesus Christ tingin pule. Ka Bible kong kumne. Nabar kata tu sharai na ba fimte ba kanu ka sngi ba wan U Trai jong fi. Ya kanete fitep bala da U Trai yeng utep ba hakanu ka por un wan udong tu un dala ap. Bat om dasya ban prat ya ke yeng jeng o anaba kumta phiru tolang ki bala kloi na ba ka por ba phimmet wanu khonu breo sai wei dekat Bible ngan pule iban yarap yengi kata gare ga kitab JINGPYNPAW kalau nang ba khan reo ka dekat ka ba khat san ka tien jong BLEI kong kumne khmih ngawan kumunong tu kan mau kini digi tien jong Trai khmih ngawan kumunong tu sok utau ba sharai ba ubarino elaga jaiñkup yo ba un ïaid lyngkhuit bat kin yo ka jinglehrain jemo kini ki sau santli ki benta jang ka tien jong Trai ki banga puli ki yarap ingi bangin sang thu ba kata ka sngi jong Trai ka sngi jong ka jingwan ron U Trai ne kata ka jingwan jong Trai ka jong no lapen seriem kum ka jingwan jong nong tu bamdan batiep ya kata ka sngi manu ro to ka banga don ban ai fini ka por ha banga nia shakmat eni ka jingkran jong ka de ne da shisha ya ki dak jong ka por iohi baga babu kong ki por jong jingwan jong U Trai kan lam ki si jong nawa kan lam si jong lot kan ga jingroi jong ga jingtep na ta ba ngin igitma ngin igijumai ba kum tar ya kata iohi kita ki dak jong ka por kita ki dak jong ka por Henry mdan ka weiru ka ba kaktien jong BLEI kan ong bandal aja kan ni te kamot U Trai sawano ya mdan kum kata mdan nganong sisen ban ong bandal aja kata kamot U Trai lawan kala aja sang jong Trai ya kaktien jong BLEI kong ya ki dak jong ka por iohi handa ya kata ka por ka ba U Trai unwan mdan batiep manu ro bat ka weipat ka bangat namar ta ka daw
Kektian jong Khublei kom no dengan pulis sai dekat Bible arfu saulanong jong Matius kektian jong utrai jingiu Jesus Christ ke dekat belai pun riwam no. Hendai sipang kata ke sngi ber kata ke por ro amdan batip lan ki angel ki benang hendai tang ukpa jong ahi. Nganong senjisen ya kidak jong ke por iohi. Hendai ya kata ke sngi dan batip ong utrai jingi. Marta kadau piwat junget yano dadan ba persang man bu terek ega jingwan jong utrai wat junget lano em. Pet ya ka eba ketian jong utrai kong bau kam don batip ya kita kesngi don batip sa sisen ngan ban ya ki dak jong kapor ngioi re ya kata kasi jong utrai don batip bar kawai par ka bakhadu sabangania separang gade gani kan mau nda ka jaka jingrong no anda u Jesus Kristus na ka jingrong no wat ka perthairu kam yo sngal kam yo I bat kam tip kita hi giban syai eno ang ne perthai giban sa ne perthai giban num yo penta ke jeng no kinum tip hi bakal ja kata ke jeng no kinum tip kata diga mat ka bakhado bangan sakran ngan sakran ni ka andre tongi le swa sakamat ka ban kong ka bangadan ban ong ngine phai bat nga sa sisen ngan puli ya ka to ga iwei thasolani ka banga puli menne nang tu ngan pen IAPHI ya ka tien ka jong utrai pe bha itu ilanang basan iwei thasolani lang basan ka dekat baning kong bat ka baar kong kumno andai sepang kata ka por kata ka ayom ko para bangai phimdon kam ban tho IAPHI namar phi tip biang ba kata ka si utrai kan wan kumju kumunong to men mia Pima kani kadai gaktian ba utrai ba apsal Paul ukran ya kibalatip fi kibalatip kinang Thessaloniki kidai ki ba apsal Paul ulah hikai bai ki bakin so tu ki ai ki bila semang kising ki ba khaddo semang ka jingwan jong utrai wong ya phim dan kaman tho shu namar filatip bala hikai fi namar ta gadang asisin kani kadai ki balatip habang ong ya ki balatip para pej bangan ong kumne habang ong kibala tiap kemot kita kibala kelaga bomot ningkong kibala dah pediang yu trai ga jingki kibala dah lap ya ga jing kelaga bomot ka shisha ga jingki ka ba arpat kibada shakri artar yo belai kibada shakri artar yo belai bar ka bala ke dai kiba yo ji kai hiru spang gisi ba khado kiba yo ji kai kiba sautu hiru spang kata ga jingwan ga jong utrai spang kata ga jingrong no kisutu kata ga jingwan arsin kisautu kita ge kiba biang ga ji kai Deka tian job lekong da fi la kelaga bomot fi shakri utrai fi biang ji kai kan no deka tian job lekong no ka jingwan utrai ka sin jingwan utrai kan no kan wan kumju kumunong tu men miat ngi biang ji kai kan no si bakadoro kandang long hi bakata ka singi jogo jono kalong hi kombo no nong tu nginom tip hi am try ang mene ngapule mati asong ha ka por fimot Unwan ukhono brio hakapor bangimpai berkat unwan ukhono brio kan jakum ta ya kibrio kiba shakri blairo kadikot ka basau pat haiti dikat basau ngapule menero ong henry mafi ko par bangai phimlong haka jingdom bagata kasi kan lap ifi ko munong to kan mawang ngimlong haka jingdom bagata kasi kan lap ko munong to kani par kamot wala da filatip ro kena mangin syai dengan pilih kebasan ban ro Naba filang baro akikhon ge jing shai be gikhon ge sngi ngemlong naga jong ka miet lemne naga jingdom kum ta te tung in om iohthiah kum kita ki wei rai tung in sharai bat ngin long adkar haki wei gi kintian kene ge khar ka basau ka kran ye kito ki bam tip yo utrai ki bam pat pdiang utrai ki bam tre ban pdiang u Jesus Christ ge jim jaki ki bam pat utrai bar haki wei pat ki kintian ge khar ka basan ban riu kadai wat ye kito ki bala tip ro henry ki ba klem sharai ki ba klem duai wat makir kin long ko makishong lang ha ga jingdom long ko makishong lang ka jingdom namar ta dau Paul ong wat ai bangin iohthiah kum kita ki wei ro ong wat ai bangin iohthiah kum kita ki wei namar ta dau tu khat basa ko lada kita ki bam tre bam pleng utrai balada kita ki bala pdiang ro ki bala kai bet ka jingpan im jong blai kan ka khat basa ko omno bakata kasikan lap ya phi kum unong tu ya ki bam tre ban pleng utrai ya kita ki bala kai bet ka jingpan im jong blai ka ba kong kan lap ka singi jong jong no kum unong tu ya ki bala kelamot ki shakri bhapar ki ya elendian tra kan wan kumunong tu kaya fair kan wan bat kan lap haba kan wan ngilalai ba utrai kalawan namar ngitip kalong komta ngimdan jingtip ke jingwan jong tra rela da ong kan lap kamot kan lap klempen kre ladang gidei ki bala pedeng utrai ro abe kene kan yarap ifi parlak namar ka jingwan jong utrai kalong kumunong tu dan betip mano ngine penkot ya kene kamat ka baningkong daga ba puli na ulukas kalong ba ar huai
Ulukas nang baar puai ka dekat life usau, life usan, life unri. Ka babel kom ni ngan puli yaki. Namar kata tu sumaria ladi yo kumno ba kidok not jongfi kin sngau khia da ka bam lalot bat da ka buat bat da ki jingkus lai perthai ba kata ka si kan lap kendet ifikum ka jingriam na ba kumta kan ngat ikita baro ke shongsa aga sla khandau baro namar kata tu sharai fi la ka si da ka duai ba onyo nyau ye phi ke ba bet ban lait no na kine ki ai baro ki ban saja bat ban yang hakmat ukhun ubrio para lang akai fine por la dangila IT tungin shakri tra de do no jingi baro tungin nam la kai namar yaki te ta gi be shakri tra de do no baro kata kasing kanon kumudong tu bat ngin se le no anamar ngim tep kasing jawan tra andre yaki ba klam bagi ba la kai ba jim bat ka jing penim jong blei le ka lap kumudong tu kamot shai no klampen be le ga jong jim kan ni ga khot bible ba ngapuli na lukas ka yarap yangi hang ni fi puli nagaktian job lekong kadang gue kitirawang bam lalot hakiwi kitian tong inam ai dau palat de ka do paralok tong inam bu palat iki ai jong ga jing embryo khama banya oblei tong inam bu palat ek ni ka ladi bat ki ai ki jong ka ladi jing khama banya oblei tong inam bu palat iki ai ki ba long materials lani kita ki ai ki betang jong ni ga jing embryo ka yo ka kot ka pisah tengka tangin ga jing embryo tingin bu akhmat banya U Trai paralok tingin bam lalot kaktian jong oblei kaktian jong oblei kong nang ta kaktian me kong deki jingkus lai kamut ki jing perkhat pelat sani ga jing embryo ya kalawe ya ka bansawan tingin sha ba kita ki ai ken bat ya ga dono jingi kawi kaktian ba puliang tu kong kaktian buat pi ubreo buat kamudi ubreo bom tip shu ya kanu ko bom sau tho shu lada ubriu balong Kristan upoi no upalat no shiki ai jong ni ka jing embryo haba ong buat ukalat no ka jing dei bat la unong pen emro kata ki ga ka jing buat haga bakinda masim tong inam long kum ta paralok tong inam long kum ta kawi ka tin ba fi puleh ni kom no ka jing riam ngasi perkhat ya kan ngasi so phala bakan ni ka tin jing riam ka jing rong no U Trai Jesus Christ wang kalong ka jing riam ya ki bri jong ka perthai kat na U Trai jing Jesus Christ Ukraine ka tin jing riam balai Ukraine udan ga jing ikhli ka bakhrao bada shisha bla ki bri ki kenta ga jing e ka jong ki kenta ga jing penem ka jing no kalong kum ka jing riam kalong kum ga jing riam philaban la se philaban perkhat ta ga tin ka ba e ka ba sngo khod kata renga kwa pa ni fin ka por kan ma U Trai u club kran ga ne hakibri jong ka perthai Ukraine ki sinran gi jong pala dang ile kai ka jing no kan kala lam punan kum ka jing riam ngi shai ki broken pet anda haba ka jingrong no akala dap na ekin mare na kata ka system na kata ka jingsen shar kaban sawan hang ne perthai jong tau kristal ler shai te ki broken pet paralok de haga bakum kata ka por ki broken song ngila yo snau te kane ngila jutip te kum ge jika ngila ju snau te chang kata ka jingrong no o ngila ju pa po YouTube la siginang ngila ju snau te chang ka jingrong no ndre shai kin pet paralok kim tre ban IT bha kim tre ban pun bai le ka jong jing em nabar kata ka daw ngana fini ka por ai bekene kan yarap fi tongin sharai tongin lang adkar tongin lang gibre jong jing dua naba U Trai jong aba jong fi uwan kum unong tu ndon ba tip ya ka sngi ndon ba tip ya ka por kawai pat ka bang don ban oi fini ka por ka de kane kane ken ka de bang ko ban clear ban hikai bhai fi ba fin so thu naman nga lap nga sham ba don ki brio tang ki so thu baklai kane kai ka ba ar ka bang don oi fini por kane hatu ka perthai kan yo asngau ndaga jaka ta ka jingrong no ta de jing ong ka jingkali ka mga buang ni hatu ka perthai kan yo asngau da jaka ta ka jingrong no hatu kan yo asngau hatu kan yo ka jawab ka de am paralok kejubab ka de ngaku afinda tikina bahaya kata nama don kibre ki perkhat banda jaga jingrong no wat ka perthai wat kibre ka perthai kimse ibo jisu wan hang te shitang sunwan shala gi jang gibreo pakin yo asgau baka sawa kata ka turai jang angel jang oblei kanom long kumta ya ka perthai kanom long kumta ya ka perthai kanom yo kan mu asgau ndrei kan satip hakatu ka jo ka minute hiba jaga jingrong no kan satip kuno kan satip bala ja kibrio kan satip hakatu kan jo minute hila atip ban ja kibrio ka perthai jongi menta ka perthai
internet jing internet 10 minit la mi khubor baja kibrio ja kibrio ndrei kala ban long ro bakin don kibrio kibanyo bakin jan ki shu hap la hap na uno ubrio na kanore kono brio tamba ki klem issue to brio shaikum to uja shaik to brio gaja kum kata tingangai kan ja shisha bahaba ki ya lenti bahaba ka jaga jingrong no kita kibrio ki shakri BLEI ki jala ka jan ki ka hap surok ka hap lenti kibrio ki nyo ka taba ka hap ka jan ka hap ka ki jan ki hap re kitu kibrio kim don shu ya kata ti ka laban ja rekinam yu ipat syai ki ja shanukum to namar kadai ha ka perthai ka bakin zaman siam namar kata ka daw nga kwa ban fini ka por tonginum bakla nga syambak shibon ki banget ki bakla kene ki perkhat ba ya ka jingrong no rekin yu pe wanum bakla ya ka jingwan arsian jong Jesus Christ ka Bible ka tho sai kirar ki perthai kan yu pe bhangan ong sai sin ya ka jingwan arsian te ka Bible ka ongkin ka perthai kan yu re ka jingrong no dengan dapuli ya kata syafang ka jingwan arsian ka ongkum no ka Bible kada ya tho sai kirar ba kibrio kin yu ka Bible ka ongkum no tangan puli arfu saulon nong jong Matthias ka khat lai pho ka ongkum no andagum ta te gadak ko khunu brio kan pau habaneng bar hang ta ki jai brio ka perthai baro kin yalan nyar lampat haba kin yu ba wan khunu brio ki lo baneng ka bor ba ka buram ba kraw ki yu kin nyar ki lampat ndebe ki kiman balawan u Jesus Christ kin lan nyar bat kin lampat ya kani ga ju finlap ka thoru ka kitab JINGPYNPAW tongan da pule bakan yarap namar bakadai ga jihikai kan yarap parolok kan yarap ifi tongan da pule naga kitab JINGPYNPAW kalau nang banding kong ga khat ba nyau kong kumne khmih wan bat kilo ka khmat baro kan yu bat kitab baro ki bala sum yu bat ki jai men baro jang ka perthai kin lan yar lempat namar jong kumta shisha ya ka jingwan arsian jong utrai ka babu kam ka perthai kan yu namar Jesus Kristus sawan ban hiar hang ne perthai ha ulom olep ang ka kitab sekharia ndre ya ka jingrong no da shisha wan kumunong to ka perthai kami asngau bat ka perthai kam yu tungin pulis pang ka jingrong no ka ongkum no pang ka jingrong no ka Bible khna bangin yo kat tuk ani gi jing song thu na ka tien ka jong utrai pe ba ka tien jong BLEI kom ne iwei the zoloni kabanga shai pule bha lada phidei ki baju pet bhai ga ni channel ga jingi kabanga kran ye ga tien chong utrai spangi singe ba khaddo nga ju pule bha ba nga jisngau e bha ban pule ya ga ni ga iwei thazolani lang ba sa ga khat khasan khan reu khan nyau hangne sngap ka ba gom no namar ka ning ong ifide ga tien utrai ba mangi ki badang em ye ga bala pensa hadu ka ta ga jingwan utrai da leilei ngin mi ole chuai ki ta ga bala iohthiah na ba utrai unon hiana bedeng bat ka jingrisa da ka tin sawa angel rangba bat ka turai BLEI ba kita ki ba yap au kris kinimi pat shua anda gum tamangi ke bedang em ye ke bala pensa on rong no engilam bat ki lo ke ban shame utrai ka simedeng tu kum tangi nyai long junom lambat utrai hang ne nga pule fi asngau ayu ka Bible kong ka jingrisa ka jingperta ka tin sawa jong angel rangba bat ka ide ka turai jong BLEI katurai kan sawa wangel jong BLEI uperta nang tena shitang jong sun benang kating sun benang la sekan tawa da kata ka jingwan ka jong utrai henry kanum longpat ka jing jong khmat jong breu dai tang kita hi ki ban mat e kata ka jingrong no dai tang mangi ki ban mat e ka jingrong no ngaong mangi mafi gi bape ni ga jingkran janga mangau bakran lang ni tongin shakri tra de ka dono jingi baro ba mangi mafi gi basngap bat mangau bakran mangi de ka jingi tra ngin le ka ta sngi ngin yo ba trai wan ngin yo sngo ba ka sawa namar ngin yo sngo shu de ne ga skor do jingi ngin ishi de khmat do jingi namar ha ka sngi jo ga jingwan yo trai ka Bible ka ya thu shaik dar ka long ka ba khatsan jong ka shiti jong pol chi koren ka dukhat san pau wei ka ongkum ne ka tien jong BLEI ka ongkum ne henry da leilei ya kaning ong ko para banget baka do bat ka snam kimla ban yo ka hima BLEI limne kata ka bapuot kam yo ya kata ka bampuot hakim yang tu afi ya ga jingmayan nginom yo thia baro henry on pen kelangi baro shisdan ha ka shiklam mat kan ha ka turoi ka bakhat do
ka Bible ka yato syai kedar bahaga singa ka jingrong no ngin ino engene ka met do jingi ka met perthai jingi ngasong fiki jan jingin ham no kan ne ka jan jingi ka de ka bakin ja do kan ja perthai kan hap hamatan kan ne ka met do kan let no ngin yo itu ka met ka bakin ja man sem kumu Jesus Christ balami pat nama ka ne ka Bible kong ka snabat ka do kanum yo ka hima jong Khublei namar ka daw baro ki ban sharong no kin yo I namar ngila adan ke met bakin jaman sem ngin yo sngau namar ngila adan ke met ka bakin jaman sem Henry ki breu ki ba sakor ane perthai ki badang long ha perthai ki badang kinja do kinja perthai ki badang dai jong ka perthai hang de kumno kin yo I kinom la ban yo I de mar ka daw kin parlo ka babel ka song ba ka jingwan jong utrai ka nong tu Pai nice walai sung tu bakla. Yo fi perkat bana jaga jengrong no. Ongko perthai kan I bau jisu wan baki breu ki hair shiti sun em. Ka do kanum yo I ya ka bakin jaman sem da lele ru em. Ka do kanum yo asgau ya ka bakin jaman sem da lele ru em. Namar utrai wan shau don jia dai don benta em don jinga dai eram ka jengrong no. Bat kan ka jingim ka bakin jero ka bakin jaman shiwa bo on rong no on pen keladoringi on ka ktien jong ople on pen keladoringi haga ba mat haga ba mat ka khmat on pen keladoringi namar ta ka daung ngon sai sen wat su tho bakla ya ka jingwan arsian ka bab kong ka perthai ken I kinlan yar kinlan pat ba kin I ba Jesus Christ wan re ya ka jingrong no ka bab kong uwan ko munong tu uwan ko munong tu ngasong ifi ko mangalong khmat kalaban long ba kibreu ki I ba ubai ba no do breu ya ka no go breu ka ya ka shuhap ka jan Rem yo isya itu breu. Kajingrong no kanata. Kalaban lang tangkum ta. Rekinam yo istia. Reka ya kajingrong no ka perthai ka satip shimirit harin baja kajingrong no. Hang ta tela atip kan. Ola mi ha YouTube, ola mi ha internet, ola mi ki mo ka perthai khubor jingi menta ka shirkhai ka juk computer jingi menta. Kibreu ki satip bala ja kibreu reki khlam yo asngau khlam don kan ko sor ka basngau mayan bajakat kata ka jingrong no khlam don kata ka jingsau pheng jong ka khli bajakat kata ka jingrong no em kibreu ki sasau teng ki sasau trem ki sasau pheng denda kila tip bala ja kata ken re hagatu ka khlam mat ba ja jingrong no don jingkta ai ru em ya gani ka perthai ka baken jado daba utrai uwan kumudang tu namar ta ka dang ai fi sen Nganan penkot dah kawang kam ni. Haka perthai mensiem. Mo haka perthai mensiem. Kadon ka jing perdai jing ka sing bedang. Kadon ka jing sawa jing ka jing pertau angel. Kadon ka jing sawa jing ka turoi. Ban ngin ya her ngin yo ibo try wana shiteng sing. Oh ka jing sawa ka jam do kata-kata. Ndai haka perthai ka bakin jado pat ka lambai jar. Ndon ai ru eham. Ndon ai ru eham. Namar ka bakin jado bat ka bakin jaman siem. Mlong ban penyasno paralok mlong ban penyasno ngasong ifi ka perthai kanam yo I ka perthai kanam yo asngau ngirungin yo asngau namar ngila adan ka mat ka bakin jaman siam ublain kur khifin ka por namar kata kata kin ka babel kong utrai uwan kumunong tu ngan penkot ini ka jingkran jonga ha ka por daga ba pule biang sashi se nei ti khot bible lanang ba khan reu jong ka kitab JINGPYNPAW ka khot ka ba khat san ka tien jong Khublei ka ong ni ki tien sa shi sen ngala pule men ne ngan pule sa shi sen ai bangin le bha ga jing shakri jing U Trai paralok ka bab gam ne khmih ngawan kumunong tu sok utau ba sharai bar ubarino ele ka jaiñkup yo ba un ya lyngkhuit bat kin yo ie ka jinglehrain jmo ka bab gam sok utau ba sharai bar ubarino ele ka jaiñkup tongin ri ele ka jaiñkup jang ka jing pen em na ba utrai unwan kumunong tu dan batip ta kasngim na batip ta kapuar ri tungin lang ke balakre na ba ka bab kong utrai ngawan khmih ngawan kumunong tu Khublei un KHYRKHU